Ai kublai pi sa sen ha kerteng ke bathiang tam ke jong Jesus Christ. Ke kubor ta ke sengi ke long ha kita ki sengi ki briu kin wat ya ke jingyap. Te ha kita ki sengi ki briu kin wat ya ke jingyap. Bat kinam shems ya ka satya. Jing pen pau khandai nriu. Tongin ye pet kinu kita ki sengi ki por ba ke jingyap kam don shu. Kane ke jingjia kan jia hapok ke por jong ke jing pendaj ke bah nyeu. Ke por jong ki turoi ken. Ki balong ki por jing jenjar ken. Kumta hapok ke turoi ke basan laong kumne. Bat u angel u basan ulah pensawa. Te nga ngalayo iya uklur balahap nabneng syakandau. Bat la aya ushabi kata ke liulong klem terai. Bottomless pit. Te ulepli kata ke liulong beklem terai. Te kala let kiu na katedem na kata ke liulong. Kum katedem jong galawar ding bekrau. Te la pendum ya kesengi bat ya kesun beneng da katedem jong kata ke liulong. Bat na kata katedem lami no kipuj halor ke khandau. Bat haki la aibor kumba kenyang lartham jong ke khandau kidon kebor. Bat la ong haki bakin ompen sniu ya uplang ke khandau lemne ya ke ru ke bajerngam. Lemne ya uno uding. Hanrei tang ya kita ki briu ki bomdon kata ke jingshon shap jong blai halor ki silang mat jong ki. Bat la ai haki bakin ampen yap no yaki hanrei ba onpen kordit yaki san benai. Te kejing pen kordit yaki kelalong kum kejing pen kordit kenyang lartham haba kaladaj ya ubriu. Te hakita ki sengi ken ki briu kin watno ya kejingyap hanrei kin shem setia yaka. Bat kin kwa ban yap no te kata kejingyap kan phet no naki. Jing pen pau khandai iwei hedu khatwei. Ngikwa ban ong hangne ba kane ke jingjia kanjia. Apo kata kapor jong kata ka sitiyau bakhado. Ne ki nyau snem ki bakhado bala ong do Daniel. Ki saw po ar benai ne chijar ar spa nrip hausni. Haga jing pendaj ke bahnyeu. Haga turoi ke besan. Jing pen pau pra iwe du khalai. Jing pen pau khandai iwe du khatwei. Bat kane ke sitiyau ke bakhado kanjia tang supenyeng ye ke tempel balai ha Jerusalem. Bat kine ki lai snem siteng ke ba ar. Lakhot ki saw po ar benai ne 6000 ar spa nrip hausni. Daniel khandai ar penyo. Kata kapor kalong kapor ke jing jenjar ba Great Tribulation. Kapor sensyar umrat klau ken. Wadang pule jing pen pau khalai khat sat hadu khat pra. Daga ba usyong ha ke tempel ha Jerusalem udah le blai lade. Laban shem ar Thessaloni ar saw. Kan long kapor jong ke jing kordit ba kaba 4 julong 6 bendang long ke porthai. Bat kan long syuru. Matias ar pusaw ar puwei. Kan long ken kapor baki briu kin wat ya ke jingyap hanrei kin shem setia yaka. Jing pen pau khandai nriu. Kibalait na kane ke jing kordit dei tang ki silak saw peu saw hajar ngut ki khon Israel ki bala shon shap. Jing pen pau nyo iwei hadu pra. Kane ke jing jia kan jia hadin ke jing rong no. Ki bom sya rong no kin mat ya ke jing jenjar ba. Great Tribulation ha kita gisni. Naba ke jing rong no
kan dia mar ya penhap yo soitan syagana ke portai hamar pedeng jong ki nyau snem ne ke pedeng jong ke sitio bakat do bala ong da u Daniel unong itu lepa ilaban siam Daniel khandai ar penyeu kumta ki Israel bat kita ki bangai ya ki ba syum la sya rong no kin mat ya kata ke jing jencar ba ha kita kisni ki kwa ban yap han rei ke jing yap kalap het naki ong ke ktin ke jong ublai jing pen pau khandai iwei hadu khatwei na kata kadaw kabha palat uwei pa uwei nangi ban pen im yalade na kane ke pateng menriu baken riang kam gi apostol ar saupau kata kaya kalong hajan jing pen pau ar pu ar shipau nakabenta ke buram gejong belai amen